Paralok baroh, da kane u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District Nongpoh u la pyntip paidbah ba namar jong ka jingjur bad ka jingslap lynter ha kine ki sngi, ka um ha ka dam Umiam ka la kiew shibun, bad lada u slap un dang ïaineh, ki bor ba dei peit ïa katei ka dam kin hap ban pyllait ïa ka um na katei ka dam ha kano kano ka por, khnang ba kan ym wanrah ïa kano kano ka jingma ïa ka dam. Kumta la kyrpad ïa ki nongshong shnong kiba shong ne kiba trei ha shilynter jong ka wah Umiam sharum jong ka dam ba kin long kiba husiar ban ym jan sharud jong ka wah Umiam, ban jam sha shiliang, khamtam ki khyllung khynnah, khnang ban lait na kino kino ki jingmynsaw bad ki jingjia ba sngewsih. Sngewbha ban ïatreilang bad ki bor pynïaid da kiba ngi sngap bad kohnguh ïa ki jingbthah. Khublei shibun.